Kapeneng bat ka kendau kin leitno. Henry ka tin ka jong blay kanam leitno setia. Nyai ngo yau blay nakamanta ka tin ka jong kabo ai hangi mangintip ban im ka jing im ban pensobha yau. But I kublay pi baro haka Kyrteng jong u Jisu ubalong utaw ktin balawan hapdeng jongi ktin ubalawan hakado. But ubayay neru shado kibom jukot long balakerku yaka Kyrteng ke jongu. Ngiduay bao blay unkerku yagi saja senpat. Ha kajing pensyak skor jongi. Yaka kubor kaktin kejomu. Ngin teng biang. Yaka series halor jong katin. Ya ka Kyrteng utrai Jisu la Pynkhraw. Yaka bala pensyong nong rem. Haka kitab ki kam ki apostol. Nong gabakat kendai. Gadakot gabakat nyo. Ki kam ki apostol. Nong gabakat kendai. Gadakot gabakat nyo. Yaka Kyrteng utrai Jisu la Pynkhraw. Kinong kiktin kiba kren syapang kajing syakri jong u apostol Paul hakan nong ba Ephesus layat ho yangi daw Lukas unong to jong kanika kitab kikam ki apostol baka jing syakri jong apostol Paul ka Pynkhraw yaka Kyrteng kajong Trai Jisu. Nilayo ban pelik jumut. Haki sembok berkat. Halor jong negatif. Haki ni kilai teliki sonde kibladep. Tongin penkenbau. Yakini kijing puson kibanglayo. Ban yarap yangi. Banyas no yaki. Bat ki arteli ki sembo berkat. Ki bangin se salok hagani kapor. Kajing syakri jong u apostol Paul. Ka Pynkhraw yaka Kyrteng u Jisu. Namar bau yarap baru hikai. Yau Jisu ubau lama daladihi. Haka mensem jomu. Kajing syakri apostol Paul ka Pynkhraw ka Kyrteng u Jisu namar yarap bat hikai yau Jisu ha uba apostol Paul la pendem lot yaka mon ka jomu. Hoi kajing syakri apostol Paul ka Pynkhraw yaka Kyrteng u Jisu. Namar u yalap badu hikai. Bau Jisu ulong. Halor jong ki jingle ni amparo. Halor jong ki rukom. Pateng la pateng paro. Hoi kajing syakri apostol Paul ka Pynkhraw yaka Kyrteng u Jisu. Namaru yalap syapang kajing penim u Jisu bakalong kabadap biang pura nakabanta kajing penim yang ikin nongpok kibala jod kibala rem kajing syakri jong apostol Paul ka Pynkhraw yaka Kyrteng u Jisu. Namar ba u yalap badai tang kajing ai
uhikai ya kani ka jing shisha batang ka jing ai Jisu kabala ban penim yangi da ki kambabha ban penim yangi da ka jing ai ken la penim yangi sho ka jing Syakri Apostol Paul ka Pynkhraw ya ka Kyrteng Trai Jisu namar Apostol Paul uyalap baru hikai bau Jisu bat ka jing yap jungu halor jong ka dingna tang makahi kaba Pynkhraw no yaki kenro penyaklat hapdeng jongi kibreu hakani ka slabertai hakani pat kapor ngin pelek jimut sai ki ar teli ki benta ki badon kam haka jidai bakani ka tim jongi ya ka Kyrteng Trai Jisu la Pynkhraw ki ar teli ki sembok berkat hakani ka por ka beningkong ka jing Syakri Apostol Paul ka Pynkhraw ka Kyrteng Jisu namar la kendo yala ka jingim nakabenta utray Jisu Apostol Paul ula kendo ya kaladeju kendo ya ka jingim ju nakabenta utray Jisu Gidon ki jing pla ki ba kodor ki jong Paul haki siti jong Syapang kita ki ki bau juperkat menshwa bakilong ki ba kodor yo ki ba unyau buram yaki ki ba utengkai yaki bat haba ulamat yo Jisu haka jingim jong Apostol Paul ay ka jingpla kabangi puli haka siti jungu sikinong Filipi. Bakita baro kia bajulong ka jing mentoy yau. Kita baro kiba Paul ukain bakilong kiba godor ya ka jing im jungu. Kanam ka buram jungu. Ka jing la jungu. Ka jing long riu niam jungu. Ubriu benut bat ong haka jingedai bat ka hukum don jing bakalasyo Henry Apostol Paul usyem yakane ka jing shisha haka jingedai baru Jisu bakita ki baro kimlong ki mentoy setia ukain dono ya kita baro kat hadok bau pendon kam ya ka kentin bukan senrum no ya kita baro kebatau Paul usoto syai bakita ki kiba kanika pertai ke dapat ai hau ki bau yo ki bau la ban le ka jim jo ya ki bau kain kor bat nyau buram kita baro Syam bakimlong ban yanu jor baru Jisu kimlong ban yanu jor bat kajing penimu Trai Jisu kimlong ban yanu jor bat kata kajing tip jongu yau Trai Jisu hakajing im jongu takadau uong panganyau senrom lot ya kita ki paro Prabangai haba ni perkat ikan ika jing sisa kabau Apostol Paul umat haka jingim jong ni soto badai kani kaba pelong ika jing Syakri jong kaba Pynkhraw dang ika Kyrteng Jisu haka bamdon syo ka jing Pynkhraw ka jing le tauburam ika ladi ika jing la ika jing tip ke jong uhi
hang takin bau apostol Paul ulah ban Pynkhraw tang ye ka Kyrteng Jisu habau la kain dono ya kita ki ke paro nyau kor syo ya kita ki ke be dei bat kane ka ladi chu kanam ka burom chu ka ladi chu bread lot ya ki paro badai hang takin baulah ban Pynkhraw ya ka Kyrteng Jisu uyo bau Jisu batang Jisu hi ulong ba koridor haka jigim jo mla banya lu jor bat kata kajing koridor utrai Jisu ka bau yomat haka jigim jo belum diharap yang ba bangiru ngila bandon ka ba kum ka ni kajing syamat sim haka ba ngin kloy ban kendo no ya ki bangi ju nyau kor ki badon jiga dai pat kanika ladi jongi ka burom jong ka ladi ka jing sarong jong ka ladi ka jing sekolah jingi baro kita baro idon kamban kendo no banyo bau Jisu batang Jisu hi ulong ba koridor tam haka jim jongi ba kita ki bangi nyau kor bat bangi abe berbor kita kimlok hakmat jong Jisu ngin nyau senrom no yaki nginam kain kor kita andoi ngin kain kor yo Jisu batang ye uhi datang hang taken ban ong syapang jongi baki jing syakri jongi baki Pynkhraw tang ni ka Kyrteng Jisu para mengai kalong ka basosi bon sen ngi Pynkhraw ya ki ke be dei ba ka lade ngi Pynkhraw ya ka buram jong ka lade ngi Pynkhraw ya ki ke ba dei ki jong ka pertai ke ba polong unyau senrum lot ya ki baro ka khot yang iruban le kumta banam don kano kabangin kam yokor banyo Jisu batang ya uhiken wala sanar kena to blem ni rap yani bangin la ban pentray kam yakane kaman sim jong kajing kendo kaman sim kabasuto tang Jisu ubakodor baki paro ke bangin nyau kor ka chim chungi kemlong satia ke bangila ban nyau kor banu Jisu kajing syakri jong apostol Paul ka Pynkhraw ya ka Kyrteng Jisu namar ulak kloy ban kendo ya ki paro nakamanta jong Jisu kabanta kabaar para bangay kajing syakri u apostol Paul ka Pynkhraw ya ka Kyrteng Jisu namaru apostol Paul u ay ya kababhatam jong u nakabanta jong Jisu ladangin puli ya kajing syakri u apostol Paul hadin jong kajing mat jong uyo Jisu hakalanti sa Damascus nginyo isay kadar ya kanigaway hakijing syakri jong u bau ay ya katakababhatam ka jong u yaw Jisu Christ lakalong kisap kitalan jong u lakalong kijing la jong u lakalong kanu kabaw ule hakajing im Nishem bau Jisu bat u Jisu hi yo ya kabenta kabahak ledo akajim jong apostol Paul bat kani kalong kajing sisya kabangi puli syapang u apostol Paul lamba kijing siti jong u kibau to kijing pla kibau aj ki prabangai bau ay ya kata kababhatam ka jong
nakamantau Jisu. Hakiway pat kikentin. Bau Jisu uyo. Ya kata ka benta ka bahaklitam jong ka jikim u apostol Paul. Paendon kanu kabanlong halor jong Jisu haka jikim jong. Namar ba yaw apostol Paul Jisu ulong ubeningkong haka jikim jong. Kumtaw ay ya kata ka babhatam ka jong u haka jing syakri jong. Hakikam kidok ki jong. Bat ngila bat ong. Day kata keng kajingkut jengut bang ay kababhatam yaw Jisu. Kapalong yaw banam syakti. Bani kendo. Ya kijing kijing yale. Kibaw ya kendo hakajing yalan ti missionary jong. Umdon jing syakting buat bandon hakiying bendi. Namar ba utip ya kan ikaway. Mau ay kabab hatam jong yaw Jisu. Para bangay bon sin habangi ay yakabab hatam jong yaw Jisu. Kiwan kijing penban. Kiwan kijing penban. Kalong kumta haka jingim u apostol Paul. Nadyo baula ay yakabab hatam jong yaw Jisu. Ya kendo ya kijing ele. Ya kendo ya kita kipor jong kajing sak marway kajing jong. Kladon kipor bong yaw Timothy. Baparo kila eno yang Henry Trai ulayang hajan jonga. Prabangay upol ubra ay yakababhatam jong uyo Jisu. Kata kam tau baka jing upol kalong kabadap tang daki eke kabasok suda. But ay yakababhatam yo Jisu. Kadon kador kabarem bangin siw hangta. Bangin long gibala kloy. Ban syashitam nakam tau Jisu. Ban ay kababhatam yu Jisu. Kindon ki kep bangin sa marway ka jikim jongi. Kumbo pol ong paro kila eno yang Andre utra yang hajan jonga. Kabag koridor kalong kani prabangay. Habangi ay yakababhatam jongi yaw Jisu. Walikiwan kijinge kano kitma kano. Wala dangi yalang bakapor kumupol kabangi sya eno marway. Nangin tip bangin donru kajo kajing pla hagajing im jongi. Bau Trai uyeng hajan jongi. Don kaway pat parabangay kawakam kraw ya kata. Don kaway pat kawala banyunu jor pat kata. Kajing don utray hasenda jongi kabiang yangi. Bat kata kajia habangi ay ya kababhatam jongi yaw Jisu. Apostol Paul ay kababhatam jongi yaw Jisu. Jisu ulong hakle jong ki eke baro hakajim jong apostol Paul. U Jisu yo ye kabenta kabaningkong tam haki eke baro hakajim jong apostol Paul. Dahil nakataka daw bahati jing syakri jong baro u Pynkhraw ye Kyrteng ka jong Jisu. Blayon kerkuyangi lembakan ka jing selok nagagtiin jong. Ya ka Kyrteng Trai Jisu la Pynkhraw. La Pynkhraw ya ka Kyrteng Trai Jisu. Haka jing syakri jong u apostol Paul. Namar ula kloy ban kendo ya kiai baro nagamantau Jisu. Rom tangkata
Pynkhraw ika Kyrteng u Jisu. Namar u Apostol Paul. Ay kata kababhatam kajok nakabanta u Trai Jisu. Pynkhraw yangi nambaga ni kajing sulok nakaktin kajok. Nakabanta kaburom kajong blehi.